Ka khubor ha kane ka por ka dei ka mon U Blei bad ka mariang. Ha ka Gospel jong u Markos, ka lynnong ba saw, ki synran ki don hapoh duriaw, bad u Jisu ruh u don lang bad kine ki synran. Te kaei kaba jia, ka khie ka eriong, ka khie ka lyer kaba khraw bad ka beh kyrthep ïa kata ka lieng jong ki, bad ki la jan ngam jyllop, bad baroh ki la ïa lynñiar ha kata ka lieng. Hynrei u Jisu pat u ïohthiah jai ha kata ka lieng. U ïohthiah namar u dei u briew, bad u thait ha ka met. Te kine ki synran ki wan ha u Jisu bad ki dom ïa u bad ki ong ïa u, balei mem pyrkhat mo ïoh ba ngin ïap mynta kat kane ka lyer-ïong. Te u Jisu u la khie na ba thiah, ngan pule ha ka dkhot, ha ka lynnong kaba saw, ka dkhot kaba 39 jong ka Gospel jong u Markos. U te u la khie na ba thiah, bad u la sneng ïa kata ka lyer, bad u la ong ha kata ka duriaw, to long jai jai. Te kata ka lyer ka la sangeh, bad ka la don ka jingjar jar kaba khraw. Sngap ha. U Jisu u la khie na ba thiah, u la hukum ïa kata ka lyer ba kan long jai jai. Ka khubor jong nga ka dei ka mon U Blei bad ka mariang. Kaba mut kumne, kane ka lyer-ïong kam dei na U Blei. Lada ka dei na U Blei, lada dei ba ka dei ka mon jong U Blei ïa kane ka lyer ba kan wan ban beh kyrthep ha kane ka duriaw, te u Jisu u pynsangeh ïa kata ka lyer-ïong, kaba mut u Jisu u la leh pyrshah ïa ka mon U Blei. Hynrei ngi la tip na ka ktien jong U Blei ba ka Baibl ka ong u Jisu da lade u ong, nga khlem leh ïa kiei kiei baroh kiba nga leh na lade. U ong kaei kaba nga ïohsngew ïa kaba u Kpa u ong, ïa kata nga leh. Kaei kaba nga ïohi ba u Kpa u leh, ïa kata nga leh. Kaba mut ka lyer-ïong kam dei ka jingleh jong U Blei. So kaei kaba U Blei, u Jisu u pynsangeh ïa kane ka lyer-ïong, kaba mut U Blei, u Kpa jong u, u kwah ïa u ba un pynsangeh ïa kane ka lyer-ïong. Full stop. Kane ka dei ka, nga pule kane ka lynnong ïa ka dkhot khnang ba kan long kum ka formula, khnang ba kan long kum u shabi na bynta jong ngi baroh ba ngin sngewthuh kaei kaba jia ha ka mariang kam dei ka jingleh jong U Blei. U jumai um dei ka jingleh jong U Blei. U slap ka lyer, u phria, um dei ka jingleh jong U Blei. Katba nga dang ring ïa kane ka video, phi ïohi une u dieng ha khmat, une u dei u dieng uba don ha phyllaw jong ngi. Um dei tang u dieng, u dei ruh u soh. Ngan sa kheit ngan bam shibit. Phi ïohi ïa kane, phi ïohi une u dieng, phi ïohi ïa kane ka slap, ïa kane ka lyer kaba ka beh. Phi tip ne em, kine ki dei, kine kiei kiei baroh um dei U Blei ba leh. Ngan pynshisha ïa phi na ka Baibl. Kaei pat kane? Kaei kane ka lyer? Uei une u slap? Ka jubab ka don beit ha ka Baibl. Ngan sa pyni ïa phi kita. Te hashwa ba ngan pyni ïa phi na ka Baibl, ngin ïa pyrkhat lang kumne. Ka sngi ka rang haduh ban ym hap slap shuh. Bad ka rang haduh ba ki jingthung jingtep, ki jhur, ki soh ha ki jaka rep jong ngi bad ha kper jong ngi ki la ïap stai noh. Bad kaba bun sien ngi ïohsngew na ki shkoh, na ka kynti, na ki shyntur jong ki briew, ka dei katba mon U Blei. U Blei u Kane ka dei ka jingleh jong U Blei. Ka wan ka nemsniew ngi ong U Blei ba leh. Ka wan u slap, wan ka lyer riong, ngi ong U Blei ba leh. Ka twa ka khyndew, landslide, ngi ong U Blei ba leh. Namar U Blei ba phah slap, namar U Blei ba kumta ter ter. Lada ka long kumta, lada dei U Blei ba leh, ngi dei ruh ban pynkut kumne. Phi tip ne em, nga sngewthuh kine ki rukom pyrkhat ki mih naei. Ngin ïa kren, ngin ïa deal bad kine ki rukom pyrkhat ruh. Lada ngi ong ba ka dei ka mon jong U Blei, ka mut une u soh uwei hangne khmat uba phi ïohi, uwei u bha bad une uwei pat u bam khñiang. Une u soh uwei u bha, uwei u bam khñiang, ka mut dei U Blei ba thaw uwei ba u long ba bha, une ba bam khñiang pat dei U Blei ba pynbam khñiang ïa u. Phi dei ban pynkut kumta. Nga sngewthuh nangno kane ka rukom pyrkhat ka mih. Ka mih na kane ka rukom pyrkhat ba kaei kaei baroh kaba jia dei ka jingleh jong U Blei, namar U Blei u don lut ha ka jaka baroh, namar U Blei u tip lut, namar U Blei u dap lut ha ka jaka baroh, bad U Blei u lah ban leh. Amu, kaba mut U Blei, namar ba U Blei u long uba don bor baroh. Ka mih na kane ka rukom pyrkhat. Lada ngi pyrkhat kumne, wei pa wei, wei pa wei u dieng uba ïap stai, dei U Blei ba leh. Kawei pa wei ka tnat kaba kheiñ haba ka lyer ïong ka beh, ka mut dei U Blei ba leh. Dei ban pynkut kumta, phi dei ban pynkut kumta lada phi ong ba dei U Blei ba leh. So ka wan ka lyer kumne, ka shoh ïa ka, wan u slap bad ka lyer kumne, nangta ka twa ka khyndew, u hap u dieng ha surok, bad u ban ïa ka kali ha ka por ba ka dang ïaid. Ngi pynkut dei U Blei ba leh. My goodness. Ngi la sngewthuh bakla ïa U Blei palat palat, lok ba ïeit. Hooid, nga kynmaw, hooid, haba nga kren ïa kaei ngam lah ban klet ïa ka dkhot kaba ong ha ka gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 45, kaba ong, U Blei u ai slap ha u bahok bad ha u bymhok ruh. Kaba mut dei U Blei ba phah slap katkum kane ka dkhot. So ngan reconcile, ngan batai ïa kine ki artylli ki dkhot kiba ha ka gospel u Mathaios ka ong U Blei dei uba phah slap ha u bahok ruh bad ha u bymhok ruh. Ka mut lada ki briew ki leh pop, lada kim leh pop, ma kane ki ïoh slap lut. Baroh arngut hi ïoh slap. Baroh arngut hi ïoh sngi. Baroh, ka mut kane ka dei ka jinglong jong U Blei. U Blei um dei uba leh shiliang khmat. U Blei u dei ma u uba ai slap, uba kyrkhu lut, uba kyrkhu lang ïa uta u bahok bad u bymhok ruh. Kata ka dei ka jingong jong u Mathaios. Ka jingong jong u Markos pat ha kaba ïadei bad kato ka lyer, U Jisu u sneng ïa kato ka lyer. Ngan reconcile ïa kine ki dkhot. Ngin ïa phai mynta ban peit balei kine kiei kiei ki jia. Balei ka jia kane ka slap katne katne, balei ka twa ka khyndew, balei ka hap ka tnat dieng, balei une u soh u bam khñiang. Balei don u dieng ba heh bad don u dieng bym heh. Bad balei U Jisu, lada phi kynmaw ba U Jisu u tim ïa uwei u dieng dymbur. Balei u tim ïa u dieng dymbur? Ka Baibl ka ong U Jisu u da khmih lynti ba un ïoh soh na u haba u leit. Hynrei u poi ym don soh na u. Ka Baibl ka ong te U Jisu u la tim ïa u, ong naduh mynta ka sngi yn ym don shuh ban bam soh na me. Bad naduh kata ka khyllipmat uta u dieng dymbur, u soh dymbur u la sdang ïap stai noh. I mean, lada dei U Blei uba thung ïa uto u dieng dymbur. Hello, lada dei U Blei uba thung ïa uto u dieng dymbur bad ka kam jong u ka long ba un sei soh. Lada dei U Blei uba thung ïa u, balei U Blei um pynmih soh ha uto u dieng dymbur? Lada dei U Blei ba thung ïa uto u dieng dumbur, u wan hiar na bneng bad u thaw ïa u. Namar kata ka dei ka rukom pyrkhat jong ngi. Ngi mut ba U Blei u shna slap man ka sngi, ngi mut ba dei U Blei ba shna lyoh ba ïong, u shna lyer man ka sngi. Ngi mut ba dei U Blei ba hiar na bneng, u wan bad u shna soh, u shna dieng, nangta u shna ïa kine kiei kiei. Ngi pyrkhat kumta. Lada ka long kumta, balei pat U Jisu u hap u wan ha uto u dieng dumbur, u da khmih lynti ban ïoh soh na u. Bad haba um don soh, U Jisu u tim ïa u. Lada dei U Blei, ka mut U Blei u la bakla namar ba u khlem pynmih soh ïa u. Te phi lah ban ong mynta, em, em, namar kato kam dei ka aïom, ka Baibl ka ong ba kam pat dei ka aïom soh dumbur. Okay, lada wat lada ka dei makna ka aïom bad bym pat sei soh dumbur, U Jisu u tim la ka tim ïa u. So, ngan ym kwah, nga kwah ban kren lyngkot ïa kane ka jinghikai, tang ba ngam tip haduh katno, nga tharai kan sa jrong hi. Ngin reconcile ïa kine kiei kiei, mynta ngin ïa phai sha kitab Genesis. Genesis lynnong ba nyngkong. Genesis ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba, ngin pule dkhot kaba 11. U Blei te u la ong, to ai ba kata ka khyndew kan sei ïa ki jingthung jingtep, ïa ki phlang kiba pynmih symbai, bad ki dieng soh ruh kumjuh. Kin pynmih ïa la ka jait, kin pynmih ïa la ka kynja, ha kaba u symbai u don ha ki hi. Te ka la long kumta. Ka mut kumne. U Blei u la hukum naduh ka kitab Genesis, naduh ka por kaba u thaw nyngkong eh ïa ka pyrthei. Bad ka sngi kaba u thaw ïa ki dieng ki siej, U Blei u ong kumne, to ai ba u dieng u siej un don la u jong u symbai. Bad ka mut kumne, ngam donkam shuh ban wan hiar ban thaw dieng man ka sngi. Nga ai ha ki dieng ki siej baroh, ha ki phlang ki rnem, nga ai ha ki soh, nga ai ha ki dieng ki siej baroh ba kin don la ka jong ka, ban don la ka jong ki symbai. Ngam donkam ban wan hiar na bneng man ba ïap u dieng ban thaw pat ïa u dieng ba thymmai. Ngam donkam shuh ban leh kumta, ngan buh ïa kawei ka aiñ. Kata ka dei ka jingmut jong kane ka dkhot kaba 11. Ngan buh ïa ka aiñ, kata ka aiñ ka dei ba kine ki dieng kin ïasan hi namar kin don ïa ka jingim ha lade bad kin don u symbai ha lade. Kata ka dei ka jingmut jong dkhot ba 11. So, kaba mut man haba ïap u dieng, U Blei um donkam ban wan hiar na bneng ban thaw dieng, u dieng ba thymmai lane na uwei pat u dieng. Lada kane kawei na ka tnat jong une u dieng soh ka kheiñ, U Blei um donkam shuh ban wan na bneng ban thaw thymmai ïa kato ka tnat kaba kheiñ. U Blei u la buh ïa ka aiñ. Kata ka aiñ ka dei ba une hi u dieng un sei hi ïa kato ka sla namar ba u don ka jingim ha lade, u don ïa u symbai ha lade. Kata ka dei ka formula. Bad hadien ba u thaw ïa u briew, sngap, hadien ba u thaw ïa u briew, hashwa ba u thaw ïa u briew, U Blei u ong kumne, to ngin thaw ïa u briew ha ka dur jong ngi hi bad ha ka jingsyriem ïa ngi hi. Bad to u briew un synshar halor ki dohkha ka duriaw, bad halor ki sim bneng, bad halor ki mrad bad ki kynja ba par baroh. To kin synshar. Te ka don ka aiñ kaba U Blei u buh ha ka por jong ka jingpynlong kaba U Blei u ong kumne, u ong, ngin thaw ïa u briew te un synshar halor ka mariang. U Blei u la thaw ïa u, haba ong mariang mo, nga khlem kren ïa u dieng, u briew um lah ban synshar u dieng, hooid u lah ban pom, u lah ban leh katba mon, tang ba kane ka jingsynshar kaba U Blei u ong hangne kam dei ïa kine ki dieng ki siej, ka dei ïa halor ki mrad ki mreng, bad ki kynja ba par ba im baroh. Bad U Blei u la ai ha u briew ïa kawei ka jinglong, kata ka dei ka jinglong nongsynshar. Sa kaei ka jingthmu jong nga ba nga pule kane ka dkhot ka dei ba u briew un ïohi ba ha kane ka pyrthei U Blei u la buh ïa u briew ban long u nongsynshar. Bad ym tang kata, U Blei u la ai ha u briew ruh ïa ka iktiar, ïa ka bor ba un, u ai ha u briew ïa ka iktiar. Kaba mut U Blei u la ai ha u briew ïa ka mon. Ïa ka mon. Haba u ai ki iktiar ka mut u ai ha u ïa ka mon. Bad hadien ba U Blei u thaw ïa u briew, u ong ïa u briew, na ki dieng baroh ha ka kper me lah ban bam, hynrei tang na u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew mem lah ban bam. Naba ha ka sngi kaba me bam, da kaba ïap men ïap shisha. Te ngi ïohi ka mut kumne, ka mut ka don ka mon kaba U Blei u ai ha u briew, ka mon kaba laitluid ba un jied, un jied ïa ka jingïap ne ïa ka jingim. So naduh kper Eden, naduh ka kitab Genesis, naduh ka por jong ka jingpynlong nyngkong ïa ka pyrthei bad ïa ka jingthaw ka jingpynlong baroh, U Blei u la ai ha u briew ïa ka mon laitluid. Kaba ar, U Blei u ai ha ka jingthaw, u la buh ha ki ba kin ïa mih hi, ba kin ïa im hi, ba kin ïa sei soh hi, ba kin ïa sei sla hi. Kata ka dei ka aiñ kaba U Blei u ai ha ka jingthung jingtep. Ba lada u briew u pom ïa ki dieng haduh bym don dieng shuh ha ka pyrthei, kaba mih nangta ka dei ka jingrang ryngkhiang. Kaba mih nangta ka dei ka nemsniew jong ka jingrang ryngkhiang. Bad lada ym don dieng don siej, katkum ka science, kan duna ka slap. Ym dei U Blei ba pynduna slap. Ka dei ka jingleh jong u briew. Haba u briew pom ïa ki dieng ki siej, haba ym don dieng don siej shuh, haba u briew pynjot ïa ka mariang, hangne ha khyndew ka don ka jingktah ruh wat ïa ka suiñ bneng. Kata ka dei ka aiñ kaba U Blei u la buh naduh mynnyngkong, naduh kaba sdang. Lada ka slap nangne, na Meghalaya, ka don ka jingshlei kaba khraw, bad ka um kan tuid, ka um bah kin tuid shaduh Bangladesh, nangta poi Bangladesh, kato ka tdem nangto kan, kata ka dei ka aiñ kaba U Blei u buh. So ka tdem kan kiew sha bneng, kan kiew biang sha suiñ, nangta katto katne por, hadien katto katne por ne katto katne sngi, kan sa hap slap biang. Ym dei U Blei ba leh, hynrei ka dei ka aiñ kaba U Blei u la buh ha ka mariang. Na kata ka daw, na kata ka daw ka Bible ka ong U Blei u ai slap ha uba hok ruh ha bym hok ruh kajuh. Ka mut, lada phi phai na ka angle, lada phi phai na ka nongrim jong ka kitab Genesis, ka mut dei U Blei hi ba ai slap ha uba hok bad bym hok. Tang ba ym dei U Blei pat uba wan hiar na bneng man ka sngi bad shna slap. Kam dei kumta. Ka jingmut jong kato ka dkhot ka dei, hooid dei U Blei ba shna slap tang ba u shna tang shisien. U shna slap tang shisien, I mean, u shna ïa ki dieng tang shisien, u shna ïa ka mariang tang shisien, bad u buh ha ka mariang ïa ka aiñ. Kata ka aiñ ka dei kane, lada phi pom ïa une u dieng un khyllem. Tang ba hadien ka 5 snem, un sa sdang ban khie lung pat. U Blei u khlem wan na bneng ban pynkhie lung ïa uto u dieng. Lada long kumta ka mut U Blei um lah shuh ban, namar man ka second u ïap u dieng, man ka second u mih u dieng, man ka second hap ka tnat dieng, hap ka sla dieng, man ka second ha la ki aïom baroh u mih u soh bad u hap u soh. Ym dei U Blei ba pynhap ïa uto u soh, ym dei U Blei ba pynbam khñiang ïa uto u soh. Kata ka dei ka aiñ jong ka mariang kaba U Blei u buh. So kaei kaei kaba jia ha ka mariang, ka khubor jong nga ka dei kane. Ka mon U Blei bad ka mariang. Kaei kaei kaba jia ha ka mariang kam dei ka jingleh jong U Blei, nuksa ba, to ngin sa shim sa kawei nuksa. Ka jingpang ka jingshitom kaba sar ïa ka pyrthei baroh kawei mynta ka dei kane ka jingpang corona, COVID-19. Ngam tip la u dei uba la thaw, don briew, don ki briew kiba tip bad kiba ong ba dei u briew ba thaw ïa ka, don ki briew ruh kiba ong dei u briew ba thaw ïa ka, don, hynrei ka wan na u mrad. Whatever, la kano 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 rukom. Kane kam dei ka jingleh jong U Blei. Lada ka dei na u briew ka mut ka dei ka jingleh jong u briew, namar ba U Blei u la ai ïa ka mon ha u briew ba un leh katba u mon. Kam dei na U Blei. Kaba ar, lada dei makna na u mrad, kam dei ka jingthaw jong U Blei, kam dei ba U Blei u thaw ïa ka. Lada ka dei na u mrad, ka dei, ka don ka aiñ kaba U Blei u la buh ha ka mariang. Hynrei naduh kaba nyngkong hi ha ka jingshisha, ha ka jingshisha naduh kaba nyngkong hi U Blei ym dei ma u ba thaw ïa kaei kaei kaba sniew. Ka jingsniew kam wan na U Blei, ka jingsniew ka wan, ka jingsniew ka wan namar ba, katkum ka Baibl, ka wan namar hadien jong ka jinghap noh jong u briew ha ka pop. Bad u Paul u ong ha ka shithi jong ki nong Rom lynnong kaba 8, u Paul u ong, ka pyrthei baroh ka suh khun lem bad ka ïam. Ka mut ka mariang, ka pyrthei, ka mariang ka ïa ïam lem namar hadien ka jinghap jong u briew. Ngan pule ïa phi na kitab Genesis biang. Ka kitab Genesis lynnong ba 3. Ka dkhot kaba 14. Ngan pule da ka Baibl Khasi, khnang ba ngan suk ban pule. Haleluya, haleluya. Ka lynnong kaba 3 Genesis ka dkhot kaba 14. Okay. Ngin pule ïa ka dkhot kaba 17 syndon to. 17. To ngan pule kumne. Bad ha u Adam u la ong, namar ba me la shahshkor ïa ki ktien ka tnga jong me, bad ba me la bam na uta u dieng ïa uba nga la adong ïa me, da kaba ong men ym bam na u, ïa kata, ïa ka khyndew la tim na ka bynta jong me, da ka jingshitom men bam na ka baroh ki sngi ka rta jong me. Sngap ba ka point kaba nga mut ban ong ka dei kane. U Blei u ong ïa ka khyndew la tim namar ba me leh. So, ïa ka khyndew la tim, balei ka jingsniew ka jia ha ka mariang? Namar ba, namar ka pop. Ym dei U Blei ba leh, U Blei ïa jingshisha um kwah ban leh ïa kaei kaei kaba sniew. Um lah ban leh ïa kaei kaei kaba sniew. Namar ha u ym don kaei kaei kaba sniew. Kata ka dei ka jinglong jong U Blei. So balei ka jia kaei kaei kaba sniew? Balei? Namar u Adam, namar la ai ïa ka iktiar ha u Adam, namar la ai ïa ka bor ha u Adam katba u leh. So lada u leh bymkohnguh, ka wan ka jingtim. So balei ka wan ka jingtim? Ka wan ka jingtim namar ba u Adam u la plie jingkhang ïa ka ba kan jia ha ka pyrthei. So ïa ka khyndew baroh la tim. Ym namar ba U Blei u tim ïa ka khyndew, hynrei namar ba U Blei, namar ba u Adam u la jied ïa ka jingïap ha ka jaka jong ka jingim. Te u Adam u leh ïa ka naduh kaba mynnyngkong, na kata ka daw ka sa kulmar ka pyrthei kumne. Ka jia ka nemsniew, ka jia ka jingpang jingshitom, ka jia ha jingshisha U Blei um mon ïa ka briew ruh haba ka kha khun, haba ka kha khun kan kha ha ka jingshitom bad ha ka jingjynjar kumto. Kato ka wan hadien jong ka jinghap jong u Adam, ka wan hadien ka jinghap jong u briew sha ka pop. So u Paul u ong, bad naduh kata ka por ka pyrthei ka ud, ka lynñiar sha uta uba lah ban pyllait ïa ka na kata ka jingpyud plak. Kata ka dei ka jingong jong u Paul. So ka pyrthei ka la pyud plak naduh ka por jong ka jingpynlong hadien ba u Adam u la leh pop. Ka pop ka la synshar ka pyrthei bad ka jingïap ka la synshar, u ong u Paul. Ka jingïap ka la synshar naduh kata ka por bad haduh mynta ka dang ïaineh sah. Kane ka effect jong ka, ka jingmih na ka jingsynshar jong ka pop naduh ka kper, I mean, naduh ka por jong ka jingpynlong, naduh ka por kaba ka pop ka ïoh ban rung sha ka pyrthei. Ym dei U Blei ba leh ïa kine kiei kiba sniew. Hello. Ka jingsniew, ka jingtim, ka jinglynñiar, ka jingud, ka jingkthang, ka jingjynjar kam wan na U Blei baroh. Ka wan beit Namar ba u briew u la plie wang ïa ka jingjot ba kan wan ban pynjot ïa ka pyrthei. Ngi ïa ud sad katne katne namar ba jynjar, namar ba or ka khyndew, ba twa ka khyndew, ba hap ka dieng, ba bom u phria u slap ïa ka jingthung jingtep jong ngi, ba ka dap ka flood, ka jingshlei kaba khraw. Mynta lei ha China ka jingshlei kaba khraw bad sha ki jaka bapher bapher, Bangladesh lane shano jaka. Kine ki dei kiei kim dei U Blei ba leh, please. Nai kynnoh ïa U Blei, U Blei u dei uba bha bad u ïaisah uba bha shi junom. Phi, ngi bakla palat, ngi bakla palat palat haba ngi rwai, U Blei u long babha, U Blei u long babha. Bad ka don ruh kaba ngi ju ong U Blei u long babha ha ki por baroh. Ha ki por baroh U Blei u long babha. Hynrei ngi shu ong kum u tuta. Ngi shu ïa pynbud, ngi shu ïa la pynbud ïa ngi ba ngi ong kumne. Hynrei ha khlieh jong ngi ngim ngeit ba U Blei u long babha shisha. Ngi kynnoh ïa u kat kaba sniew baroh, ngi kynnoh ïa u. Lada jia ka nemsniew, lada ka jia ka jingïap them, ngi kynnoh sha U Blei. Lada kine, lada ngi kynnoh sha U Blei, lok ba ïeit, phim don hok ban ong ba U Blei u long babha ha ki por baroh, ha ki por baroh u long babha. Ka don ka jingong kumta. Ngi ong kylleng kylleng wat shane sha jaka jong ngi ruh, God is good. Ngan ong ma nga God is good, phin ïa ong all the time. Ngan ong ma nga all the time, phin ong God is good. My goodness. So God is good all the time. All the time, God is good. Oh my, my. U Blei u long uba bha shisha. Phi dei ban ïohi ba U Blei u long uba bha. Ka jingsniew, ka jingïap bad kiei kiei baroh kim wan na U Blei. Ka khubor jong nga next ka dei ka mon jong U Blei ha kaba ïadei bad ka jingïap. Ka mon U Blei ha kaba ïadei bad ka kha ka pun. Ka mon jong U Blei ha kaba ïadei bad ka jingshitom jingpang. Nga ngeit phi la sngewthuh ïa kane ka jinghikai kaba nga kwah ban kren lyngkot, hynrei kam lyngkot, ka la poi shiteng kynta. Lada phi pynshong nongrim na ka jinglong jong U Blei, lada nga hikai ïa ka jinglong jong U Blei naduh Genesis haduh Jingpynpaw, phin ïohi ïa ka jingbha jong U Blei. Bad kiei kiei baroh kaba sniew kam wan na U Blei, ka wan beit na ka, ka wan hadien jong ka jingleh, hadien jong ba ka pop ka la rung sha ka pyrthei. Bad na kata ka daw ka sa wan kine kiei kiei baroh. Ngi don hok ban hukum ïa ka lyer ïong ba kan jai jai. Ngi don hok ban hukum ïa u slap ba un sangeh. Ngi don hok ban hukum ïa ka jingpang ba kan kynriah na ka met jong u briew. Ngi don hok ban duwai pyrshah ïa ka coronavirus. Ngi don hok ban duwai pyrshah ïa ka jingsniew baroh. Hooid, ngin ym lait na ka jingsniew baroh katba ngi dang im. Hynrei ka hok jong ngi kaba U Blei u ai ha ngi ka dei kane ba ngin hukum ïa kaei kaei kaba sniew ba kan jia ha ka jingim jong ngi. So ngin ym sangeh ban duwai na ka bynta ka jingpang, na kaei kaba jia ha pyrthei. Ngin ym kynnoh ïa U Blei namar um dei U Blei ba leh kine kiei kiei. Kine kiei kiei ki jia namar ka pop ka la synshar. Hadien ba u briew u la plie ka jingkhang na bynta jong ka jingjot ba kan wan ban pynjot ïa ka pyrthei. Bad U Blei u buh ïa ka aiñ, kata ka dei ba u briew un don la ka mon sngewbha ban jied, bad ki dieng ki siej U Blei u la buh ki ïa u symbai ba kin ïa im hi ha ka aïom jong ki, wat lada ki ïap ha ka por myntlang, ha ka aïom kaba dei biang kin sei sla namar ki don, kin sei soh, kin sa khie lung biang namar ki don u symbai ha ki hi. Ha ki mrad ruh kumjuh, ha u briew ruh kumjuh. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngan sa ai jinghikai ha ka next video. Tad haduh kata ka por, shong suk.